Ngeit sha seh ha ka jingim hadien ka jingïap. Ha ngeit, balei phi phim ngeit seh? Bad ka bha hi ban ym ngeit. Hynrei te baroh shi jingim ngin hap shu ñiew tang ïa kita ki pop bad ki kam babha jong ngi. Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Lai ngut ki briew ba la suba ba ki dei kiba ju mlien ban rong tuh ïa ki thuk thuk ar shaka ki la shah kem ha ki paidbah ka shnong Umthli, kaba hap hapoh ka Pynursla Police Station ha ka por kumba 9 shiteng mynstep. U Officer in Charge ka Pynursla Police Station, tang shuh jingtip halor kane, ryngkat bad ka kynhun ki pulit ki la hiar sha ka shnong Umthli bad kem noh ïa ki lai ngut. U kyrwoh ba la phah da u Superintendent of Police ka East Khasi Hills, Bah Vivek Syiem, u la ïathuh ba kham hadien uwei u briew ba la tip kyrteng kum u Rahul Thapa na Goenka Compound u la ujor da ka ejahar sha ki pulit ban pyntip ba u la pynïeng ïa ka motorcycle Yamaha MT-15 kaba don ïa u number ML 05 AC 4622 ha parking lot ka Goenka Compound. Hynrei mynta ka sngi ha ka por kumba 11 shiteng mynstep u la shem ba ka thuk thuk jong u ka la jah. Ki pulit ki la register case ha Sadar Police Station hapoh ka section 305B jong ka BNS. U SP u la pyntip ba ki lai ngut kiba la shah kem ki dei kiba la tip kyrteng kum u Pyndap Borlang Khonglah, uba la 26 snem ka rta, uba sah ha Pynursla Wah Pathaw, u Bankerlang Surong, uba la 22 snem ka rta, uba sah ha Sohiong Wah Kdait, bad u Ïoh Borlang Mylliem Umlong, uba la 36 snem ka rta, uba sah ha Lawmei Khlieh Shnong. Ki pulit ki la ïoh ban kurup kawei ka kali Hyundai i10 kaba don ïa u number ML 05 Z 5650, kawei ka kali Tourist Alto 800 kaba don ïa u number ML 05 N 4146, kawei ka mobile phone Vivo, kawei ka mobile phone Samsung, bad kawei ka mobile phone Poco. Ka jingtohkit jong ki pulit halor kane ka dang ïaid shakhmat ban lap ksai shuh shuh la ki dei ne em kiba don kti ha kiwei pat ki jingrong tuh ïa ki thuk thuk ar shaka. Oh, for once I'm ready before her. चलें? Gorgeous. Let's go. Coming. How much you honk, yeah? Come on, come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style, bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ। इतना बिगाड़ा जो है। Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है। Let's go guys, party time. Skoda.